khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA barim bad MDC ba mynta na Nongkrem Constituency u Bah Lambor Malngiang u la kyntait ban ïakhun na ka seng National People's Party ha kane ka election MDC ha Khasi Hills Autonomous District Council na Nongkrem Constituency. U Bah Lambor Malngiang u la pyntip ba un sa shim ïa ka rai bad ki nongkyrshan ha kine ki sngi ban wan. U Bah Lambor u la ong ba un ïakhun beit ïa ka election MDC lada dei ban ïakhun bad no bad no, namar ka rai ka shong ha ki paidbah. U Bah Lambor Malngiang u hap ban ïakhun pyrshah ïa u kyrtong ka Voice of the People Party ha kane ka election MDC na Nongkrem Constituency, namar kane ka seng ka don ïa u MLA ba ki paidbah ki dang shu jied, u Bah Ardent Basaiawmoit, ha ka election MLA ha u snem 2023. U Bah Lambor u la jop kum u kyrtong shimet ha ka election MLA na Nongkrem Constituency ha u snem 2018, da kaba pynliem ïa u Bah Ardent Basaiawmoit, hynrei haba u ïakhun na ka seng UDP u la shah rem noh ha u Bah Ardent Basaiawmoit, uba la seng da ka VPP. U Bah Lambor hadien ba u la liem ïa ka election MLA ha u snem 2023, u la mih noh na ka UDP ban leit pynïasoh sha ka seng NPP shuwa ka sngi thep vote MP Lok Sabha election kaba long mynta u snem 2024.